Kata te ka lah ban dei ba phi bun jingmut jingpyrkhat palat tharai. Ne ïoh lehse phi pyrkhat ïa i samla ne. Ka bam te ka bang bha ne doktor long, ta tang choh thiah wan, choh thiah re, nga shu eh te re de. Phi dang marwei ne, phi la don lok bah? Nga la en doktor, te wa pat da ïa dei u mut bha wa re namar nga dang shu sdang shong te mynta shibnai. Ale rung. Phi kyrteng kumno? Nga kyrteng Jabloi, doktor. Jait pat jait aïu? Jait Pyrchong, doktor. Te spelling kumno Pyrchong? Ïa kata ka ong spelling te doktor, ma kan de phi ra. La wan nan sa spelling kan ïa. Jylla nang kha mei wan nang dei skul ta chi sngi sa. Ni ta ka jait jong phi te bah ngam pat ju ïohsngew. Imat kam dei jait Pyrchong, imat ka dei jait Pariong. Ngin shu thoh thoh da ka jait Pariong mo bah. Te ale bah, shong hangne ngan check shong. Te phi shitom kumno bah? Ka ne doktor, sngewdam la khrit la bro shimet sa ïathuh kan ïa la. Te khie shong shuwa hangtei. Te bah, kane ka jingshitom jong phi te phi hap ban leh shuwa kine ki test mo. Oh no! Te shim bah leit ha kamra ba nyngkong mo. Shim doktor. Te bah, kane ka jingshitom jong phi te ka kham pher ban ïa kiwei ki jait jingshitom. Phi dang marwei ne phi la don lok bah? Wah, kane doktor ka jingtynnat tymmen ïa nga se. Ka sa kylli lem ta. Ngan ïathuh ai ïathuh re ba nga la en lok. Nga ïaid mynne, nga la ïoh kynduh ïa uwei u khynnah rit nga ong. Nga ong ba kane ka surok naduh mynno. Kane ka shnong jong phi mynta wat tang ka light ruh kam don. Te nga isynei nyngkong eh ngan wanrah ka skim paikhana. Ka um bad kaba hynriew.